Na ka jingpynkhreh jong ki nongïalam ka kynhun ba pyrshah ban bam ïa ka doh masi bad ban pynlong kmie ïa ka masi ha ka ri India baroh kawei, ban wan poi lyngba ka lieng suiñ bad ban hiar ha ka lieng suiñ ha Umroi, ki nongïalam jong ki seng bhalang ka jylla kiba kynthup ïa ka KSU, FKJGP, CORP, HYC, ryngkat ki bor shnong ka Umroi, mynta ka step ki la leit ban ap ïa kitei ki nongïalam ka seng ban ïada ïa ka masi, da ka jingthmu ban ym ailad ïa katei ka kynhun ban kiew sha nongbah Shillong ban pynlong ïa ka rally. Lah ban kdew ba namar ka jingleit poi jong ki kynhun seng bhalang ha katei ka kad lieng suiñ, ki bor pulit ki la leit ban pahara bad syrtap ïa ka kad lieng suiñ ha Umroi ha Ri Bhoi District. Lah ruh ban pynkynmaw ba namar ka jingïoh jingtip ba ki nongïalam jong katei ka kynhun ba kwah pynlong kmie ïa ka masi ha baroh kawei ka ri India kin wan hynnin ka sngi, ki nongïalam jong ki seng bhalang ki la leit ruh hynnin ka sngi, hynrei kim shym la wan satia bad mynta ka sngi ruh ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher ki la leit sha ka kad lieng suiñ ha Umroi ban khanglad ïa kine ki nongïalam ban kiew sha nongbah Shillong. Hato phi la sngewbiang ka jingstad kaba phi ïoh na skul? Ne phi dang sngewdonkam ban tip kham bha shuh shuh ïa ka kor computer? Wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kaba don ha Pahamsyiem Nongpoh, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Ngi don shibun ki rukom hikai ban tip ïa ka computer. Ban tip kham bniah shuh shuh, phone ha u number 8837274267 lane 8132048854. Wan ma phi, hikai ma ngi, ban nang ban stad ma phi, ban shngaiñ ka lawei jong ka ri. Ym tang katta, hynrei ngi die ruh ïa ki laptop bad ki computer kiba rim lane ki old stock ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba dang tip top. Phi donkam projector ban pyni film, ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8739612703.